Kanigadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puledai Alvarin Karwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Penlong jinget hap vote biang ka ECI ha ki khatwai tali ki polling station ha Inner Manipur Parliamentary Constituency mentaka sngi. Ka President Draupadi Murmu kan sam ki khusnam Padma Awards mentaka sngi ha Nongba Delhi. But harian ka election an kampai kmat shaka khui ka suba bat jingpen itanat ekasor Shillong ong UDC ka East Khasi Hills. Ki khubor ki babnya. Ha Manipur la penlong biang ya ka jinget hap vote mentaka sngi na ka benta ka Inner Manipur Parliamentary Constituency. Ka ECI ka labatha ya ka bor penya election jong ka jela Manipur ban penlong ya ka jinget hap vote na do ka hanyo baje mentaka step hado ka por san baje shibet jan met. Ka ECI ka lahap ban le ya ka ni namar ka jinget hap vote ka balalong ha ka khat khandai tarik menta uyayong Ladon hado khatwai tali ki polling station ha kani ka constituency ki bala sha penkulmar ha ki pat bat ki bala let ki persha bat penjat ki kor EVM bat ki we ki kor penya election la thu ru baladon ka jingthap vote tu ha ki ka tu ka ni tali na ki tei ki khatwai tali ki polling station Hanyau tali na kini ki polling station ki don ha district Imphal East but south tali ki don ha district Imphal West Ha ka jingi thap vote biang ka balong mentaka sngi lanang pen khlan shu yaki bor pahara ha kini ki polling station khanang ban khanglat yaki no ki jing pen kulmar bat ban pentik na bakan don ka jingi thap vote ka bayat be yai renti Ka President Draupadi Murmu kan sam ka khusnam Padma Awards ha ka jingi lang pen kup buram yaki nong song shnong kari ka ban long ha Rashtrapati Bhavan ha Nongba Delhi mentaka sngi Ka President Murmu kan aya ka khusnam Padma Vibhushan sha u Vice President Barim Kari u M Venkaya Naidu bat sha ka nongshat Bharat Natyam bapawnam kari ka Dr. Padma Subramaniam. On pendan buram ru ha kanika juhi ka khusnam ya u Bindeshwar Pathak u nongseng ya ka Sulab International u balaklat no mancham snam ha u banai nailar. U Mithun Chakraborty ting shop ka Bollywood bar ka Usha Uthup ka balong ka nongwai bapaw nam kin yo ya ka Padma Bhushan kindon ru kiwe na lor kini ki bala jer kerteng haneng ki ban yo ya kani ka khusnam ka Padma Awards ka dei ka wei na ki khusnam ka bahe du jong kari bala jupun ko buram ye ki pai nong song snong kari India kani ka khusnam ka don light hope ka ta ka Padma Vibhushan ka Padma Bhushan bat ka Padma Shri Laju sam ya kani ka khusnam she kitu ke ba le bha ha ke lyang ba pher kan thup ya ka art ki kam le bha ya ka imnang salang ka science bat engineering ka khai pateng bat ki kam karkhana ka literature ka sport bat ki we laju pen banai ka kerteng jong ki no yo khusnam ha ka sni Republic Day man la ka snem Ki pulet ka Manipur ke leo kem ya laingut ki nong kam sniu ki bala don kti ha ka jingsen ret kuli ka bala ja ha ka sni thap vote bala dep kata ha ka kharkhandai tarik uyayong ha Moirang Kampu Primary School ha district Imphal East ha ka ne ka jingsen ret kuli pathar uwe ubri ulaman saw bala ra ya u Sharaj Medicity Hospital Dai hadin ka ne ka jingja ba ki nong man thap vote ki bala don ha ka te ka school ki la bitar lab bat ki la thangi ki kor EVM bat VVPAT ki badon ha ka te ka polling station Ki nong song snong jong ka block 2 ha district Ribhoi ki la pen pal ka jing sngongu shaka bor sanshar district ka bala pen yo ya ka jing thap vote ka bayat be yai renti ha ka khat khandai tarik menta uyayong Ki nong song snong na khat pratali ki snong ha ka te ka block wat la kim shim na don ya ki polling station namar ba ki hap ki jaka baya ka japut bat ka Assam kila la ban pendep ya la ka kamram tap vote da ka basuk ha ka sni tho dieng baladem ha ka baya dei bat ka ni ka sanjuk ki rangba snong border area kala yaro ya ka jingwan ya shim benta barenti jong ki nong song snong ka block 2 bat kala ai khuble ya ka sarkar ka bala penbyang ki bor pahara shwa jong ka sni tap vote khamtam ha ki to ki jaka ki ba khammi jingkulmar Kani kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka sar Shillong ka bala jupaw na menshwa na ka benta ka jing khuit jongka menta ka ya kan du ek jing e ha ka jing the nyut but ka borsan shar jongka district East Khasi Hills kala snow day ban shim ki sien jam halor kani. Wat la ka long ka sor ka ba khring bhai ki nong jong kai per thei ka khuit ka suba ke lenti ki singkien jong ka sor Shillong kala shakta na ka jing brat pathare ki nyut ki nyer halenter ki ro lenti
Hakabayade bakane u Deputy Commissioner jongka East Khasi Hills u Sibhi Si Sadhu ulapan shai halor ki sim jam bala shim banya trailang bat katnat Urban Affairs bat ka Shillong Municipal Board bat ula banjur halor ka jingdon kam banya mirjing mut lang bat baro ke badan benta hakani ka kam. Une UDC ula benrap ru bahadian ka election ka kam ka bahakmat ka long ban wanra biang ya ka jing khui jing suba jong ka sor Shillong rengkat ka jing pen itanat ya ka. Ka jing etap vote na ka benta ka baar jong ka election sya ka Lok Sabha kan long ha ka arpun ritarik menta ubnaya yong. Namar mentala sa satang arsni ban penkut ya ka jing alap election layo ba kinong yalam jong ki sengsan perthai ba pher kilele kat bala ban kringi kinong tap vote da ka ba penlong ya ka jing alang pat ba bat ki road show. Habakran ha ka jing alang hajalor bat ban suara ha Rajasthan Menteri rang ba do Narendra Modi ubalong ru unong yalam bala rang ba ka seng BJP ulaong ba kari India ka don kam ya ka sarkar ka bas scam ka bala bante ya ki jing te jing shna kat kum ka jing dawa ka por ka bas ngau thu ya ka jing angnut ki samla kari ka bas sumare ki kenthai ki nong rap ki baduk ki riurit pa bat ki ki bawan ki jaj ban rio basa din. Hakawai pat kaliang kanong yalam jong ka Trinamool Congress ka Mamata Banerjee kala ong baka sarkar pedeng ka bala khliat da ka BJP kala not ben ya uriyo pat ba kenthop ya ki rio red pat bat kitu ki bahap hakathop scheduled tribe but scheduled caste. Ka National Testing Agency kala sedang shim kerteng na kabenta ka Examine University Grants Commission National Eligibility Test UGC Net kaban long ha ubnay jeliyo arajar arpusaw. Kumta ka kentuya baro kitu ki bakwa banyele ekani ka examine ban apply ling baka link ka bakala ay ha ka website jong ka UGC Net. Ka jingshim kerteng kan kod ha ka shipaw tarik jong ubnay jemmang ubanwan. Ka tarik bakhat do nakabenta ban siu online ya ka bay examine kan long nado ka khatway tarik hado ka khat a tarik ujemmang arajar arpusaw. Labu ru ya ka tarik ban penbet ya kinu kijing bakla nado ka khatlay tarik hado ka khatsan tarik ujemmang arajar arpusaw. Armot ki kena kenthai na kasnong wa siet kila du no la ka jong ka jing im ha ka sngi ublai hadian bakila ngam jelop ha ka wei ka thwei ka badai ka jaka bashat sei siap ka batip kum ka thwei brei merit ha wa rilang wa siet Southwest Khasi Hills. Ya kita ki armut balaklat latip kerteng kum ka shaba kemen lang wanyang ke badang don khat ndres nam karta bat ka Aisha ban kemen thongni ke badang don khat south nam karta kini baro armut ki dei na kasnong wa siet. Kat kum kita long khubor balayok lum laya thu ba katai ka jingjia kala ja ha ka por kum ba ar siteng no phai sngi jong ka sngi ublai ha ka basamut ki khana kan thai kala le sum shawa namar ka jingshit jong ka sngi kita long khubor ki thu ru bahadian ba kitai ki khana kala dap sum ka waina kitai ki khana ka shaba kamen wanyang kala le ban jingi ha ka te ka wa hanrei kendit sinsan kala ngam shapo Shu la thu baka Aisha bakamen thongni namar bakala i baka parok jongka kala ngam ha wut kala le banyarap yaka hendai namar ka jing jelio jongka makaru kala syatan lang sapo bat baro arngut kila ngam jelop ha katai kawa ha ka bede bakatai ka jingja na kaliang ki bahayeng hasam hadin baldap ban saya ka met daki brio nasionong kila kerpat ban pelait yaka postmortem bat yaka met jongkite arngut la IT no shiki bahayeng hasam bakin pendap yaka niam karukom. Ha Arunachal Pradesh kandon ka jingi thap vote biang ha ki pratali ki polling station jong Southali ki assembly constituency ha ka arfu Southrik menta ubnaya yong ka ECI kala penbna ba ka jing thap vote na ka benta ka election sya ka Lok Sabha bat sya ka indor bar thawan jong ka ni ka jela ka bala long ha ka khat khandai tarik kan trikam bat kumta kala bu tarik thamai ban penlong ya ka jingi thap vote biang ha ka ni ka jela ka jingi thap vote biang kan long ha markawai ka polling station jong ka Bameng bat ka Nyapin assembly constituency artali ki polling station ha Rumgong bat Southali ki polling station ha Nacho assembly constituency ka por election kan long nado 100 baje min step hado 8 baje no phai sngi nginchupen kan mau ba ha ka khat khandai tarik jong uyayong ka election ha Arunachal Pradesh ka long na ka benta ka shaka jingjet nong mi khat thamai shaka yingdor bar thawan jong kani ka jela bat kumju ru sha ka Lok Sabha jong ka sarkar pedeng bat ka tung la poi shaka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong ha ka por phra baje ni so ka Delhi station na ka benta ka khubor ka banwan chapi ka tin hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin phareng ha ka por phra kha san minute ngipin kan mauru bahaka por pra shiteng inya wan biang sha kanika station ka jongi nakapenta ka North East News ka bon wan chapi hakaktin phareng kanika dei ka Akashvani Shillong.